ngiong ngadon ka jingait henry kumno ngadi ban peni ka to ka jingait jungi langba ki kam jungi ngadi man pen pau ya ka to ka jingait ne ka to ka daw kam shiti jungi jacob bakut kalanong ka ba ar kadkor kat sau ter habangi pule u jacob bakut u hikayangi ka jingait kalam ki kam kalong ka bayap ka jingait kalam ki kam kalong ka bayap namar ngi barang gilaban hakmat ublay midakas ngi namar ngi ngait bat ublay u ong yang ngi ibai pu lang ba ka jimbole bani kong midakas ngi ban ai jimbam yakibat tengan ban penkup yakiba lengkuit bat ban yalam yakito ki bom don ing halaki ing kesem jumpi bat ban yarap ya mara ublay udak ong kato kade kurukom gede ban pen pau ya ka jingit bat kumjuru habang iyong ngadon kato ka jingit ka bakrau ha ublay ujaka bakuit u hikayangi kumno ngade man pen pau ya ka jingait jungi kana kade kurukom u ong ko para bangait kan mintoy ayu dada ubriu u ong ba udon ka jingait henry don ki kam kamut habangi ong ngaron ka jingait ngade man pen pau ya ka jingait jungi lang ba ki kam jungi kumno ngi pen pau ya ka jingait wong hatto ka jingait kalamo ban pen ip ya u dada u para ne para kapara kiling kuit bat kim don ka jingbam kapaman kasngi bat pi part pi ong haki kuplay kit walker wiang pin side ya lade bam haban dakadang henry pim ai kat ba don kam kamet jungki ka jingba ayu kata kumju ka jingait dalade ada kam don ki kam kalong kabaya ngiyui kibriyo ki batengan kibriyo ki bom don e ki bapang ki basitom badadangi ong yaki dadangi yo yaki ngisu ong kit kublay kit walker wiang pin side ya lade bam haban dakadang dakaktin pat ngi ong bun kiye henry ngimjule nakabanda jungki henry ngimjule nakabanda jungki rangi le kum to pat habangi kot ya utrai habangi shem jinge habangi shem shibon ki jinge bar ki jinjar ha ki jinge jungi utrai unnam jubab ublay unnam jubab yangi ada ngim yarap ekibe ada kata gadau aga jingbole bani gong ublay ula khular yangi rangi le phile rangi le ya kine kiye baro rangi yarap yakibe habangi kot rangi kot ya utrai ublay unsa jubab bar unsa ong ngadon hangne bar ublay unsa jubab ublay unsa kerku kerdo yang